kamat ka jingi gini bani kon ya ka jingdok kamat ka jingi gini bani kon ya ka ta ka jingle siliang kamat ka thong ka jingi gini kumno ban pen em ban pen bha ban pen galadur ya ka ne ka ri ka ji kumno ban wara ya ka song suk song singan kumno ban kentiu ya ka yo ka kot kumno ban pentingna bagi hospital ki school kini menogi bebet kiba biang kiba laban ai ke jing syakri ya ki long song snong bangin yo ya ka jing sumar haga dor ka ba jam bangin yo ya ka jing puli haga dor ka ba jam kata ka dei ka thong lani ka mat ka jingi hendai ka mat jang gini ki wi ki party pat kadai be kumno ban pensuthu bakala yo pajba oh tu arden ubas no hak ubas no yang di lakat ublay oh kimi kanang ban pen khoyo iki pai ba nong ni ulong kumta se to warden oh kalami ki jinggan tho ko ki pai ba ngalo ong mane ha sning mo pi ong yang banga sno hok ngasno lakat ublay hato pitep yo ngade ubas sniu tam lani unong pop ubakrau tampat apreng ka jai ben riu ndai ngatep tanggawe ngala mane unong pop ubakrau tam ngamju ong banga ngamju kam try banga de uba janai ngamju kam try banga de uba hak ndai tanggawe ngatep ngade ubri uba jot uba rem uba pop bat ngatep udon ublay uba nga itu uba dap daga jing it daga jing ia daga jing isnei ndai kam de yanga bangan sim kabu yaga daga jing it ya kata kajing ai ya kata kajing isnei ki jau play bangan le pat iki kam ki basniu bangan thok bangan to bangan nilam bakalayo pat ba bangan ong nin le kumno te ka long briu le la seno thok la ka thok le kumno ka jing long briu tamla to la ka to amp kata the ngam kwa ngatep mangatwat ngatep pangamlong iya khmat ublay ndai ngatep baling baga jing e ke jing ia ke jing isnai ke ju nganla ban poi syakata ka thong ka bangai khun ha ka jinglong jim kumu bangai syaka jinglong janai ndai nganum sim kabu banong namar ka jing tolat bangan le pade ke e ka ban pen sniu ya ka jat benreu bade ka ri ka ba e ka jingi oh ki ang hana himya snow ukran meeting usno hak uang bangam dan kam syu ban pamap no play syo bangan yap dei den basami utu rang ba habang ngapet utu rang ba ngam hi bundei ubana sor sulong ndai dei lesi ubriu im hagi jaga nong kendong ndai lami ban pensai wong kokong das ngap hai ga jing kren jo uba arden ukram ong bangam dei uba pop lani bangam dan kam ban pamap no play ndai ong tang ya kawe ngam dan kam ban pamap no play shwa bangan yap bangala kum thok ya ga jat benriu ya ga ta te nga yeng hadu menta ngam don kam ban pamap no play bangala kum thok ya ga jat benriu namal ngam pat ju thok hadu menta ya ga jat benriu na snow ban ai puram yu tu rangba ublami syakmat ban pensailem ya ga e ka usnuthu kabalong ka jing sisa ka bakrau oh kilet sigi jaga ki bilang bon ki bilang long khasi ki bang palong kristan ki ang pinbut ya ga BBP utu arden lip mi snow ubasay supanon comeback tan naga tot ba ka bakran meeting utu doktor Riki ka johi na job tu siaw sa penlong kristan ni hi paro syanungin la ban si penlong kristan ni ki brem don bala lada la ban le daga por on nam don dujok mano ipi kandon be tangga beneng ublay unbu be tangga we gelinti unumbu an gelinti ublay ai hala ubriu ya kata ka man ka bala yut ba unjit ka ba uman kata de ke jing sisa ndai ki persiang man penting ko tempan dagi lek pat sikita ki jaga bala bun ki balong kristan ki pin bud itu arben ubakenno sikit teman basam kiat hangno nga keno igi tak teman basan mrenga pen pau ya ka jing snow kia ya ka ta ka jing snow thu bakla jung ki priu ya ka politics bagalong ka bajaklia ba aga politics ti uksut angel ru gi hapya ilang
tit kat hadu bengi osno balai pur syarum seneng bau hak election te for election wat kita ru kia sam kia wat kita kinong kit kam balang kata kadi ke jiekren ke bengi osno ban yong la daga don shisha kum kata ka jinglong o kalong shisha ka osno si wat u blair sno bha Kena mar kata kata ngi klem ke no inu dengi thu bagadon ke jingapur ke jingapur khana mentala dadon bong te kirang basnong mentar of ka jingle politics jong ki mo kitu syaliang lek sop men mit ban lek pen kanvas telah dadon kum kita la de pur mlong shu nya keren namar kata kata ngi keren ni ke jing shisha ko ki pat ba bi bang yem kwa bakan long kumta dei namar kata kata menta kila primi ki dei tang ki jing kubur lam ler mentali ki penting ki election nang kendang oh pinjit yu barden Indonesia tang sujop o sapen kala ya ka jat beri ko jingi ha sapulong ingi paro bagian hap ai jek kepa no kum kata udon ka jing ai jat kepa kamdei ke bakla angan pi kala don nadu kisnem swaban kayangi yau tau brio ubaki nyau kor kum ga jet menriu kita ki ju hi ki ba ong ba ai jet pa ga de ga basang ai jet pa ga basniu kita pat ki ba buram ya uta uba ai jet pa yau GCM Nicole Roy ubawan ra ya ga district council ki pendon buram malau snem bat ki ben pat yu mau ai jet pa namar kata daw ngalahong gani bun ba ki bala shimjat nokpa kumno pinongi kita bagim dei shugi khasi haba ukpa ukhasi kakmi ka khasi tang ba shimjat nokpa mdei shugi khasi kata tengong ngamla priang gai mentau ukpa bom dei khasi ubana gawai ka jat mriu tang ba shimjat teng ki don li ki ba shong no shar khar kibam nang tamak keren khasi kibam imshu kumba imangi ki khasi tang basim jat naga contain ong bagi ki khasi kiwan pat sini ki tilut ya ka spa ka pho jong ka yeng ka sem ban lit phai no imla ban pin song nung rim ya ka ta ka jing kwa ka jingi kalong bet ban pin klan ya ka chat ban riu u emily jong kanong po udeu jat sim kalok ru ka sim tamam tam de ka sang Kila de ban ong shwa yo Emily Jongki aswa bakin keren ni kiwe nre hangi kata kamdon kamde ka kam ngimle chapo parliament banya sa ya kata kade kata ka kam ying jungi ka jing snow thu ka jingi kum ka jai briu hapneng ka jai briu khasi phinlap ubashim jai kimi phinlap oshim jai pa phinlap oshim lang ba jai kimi ba jai pa phinlap ubam shim jai kimi jai pa sndon du bon tan ong de khasi Tenamar kata na ki motang ban shupin thami yau paida kajat benriu kanum ja lada ka klan haka kamai ka kaji lada ka ri ka ruspa lada ngidon ka jingetli kanum ja dalele ru em ko ki patba namar kata rau washa ban pinsu thu bakla yengi ngalong nadon ka jingtmu ka baba haka por bangalong CM ma ke ka baca tang benriu punai shibun kaladon ka jing syan Kabakrau, ya ka jet menriu. Namar kata ko kipai babit. Watsha, bakin penuit. Yau barden bade ka Voice of the People Party. Bakin wanra, ya ka jingla. Bakin poet, ya ka jet menriu ka jingin ka bamsap. Bakin poet, ya ka jet menriu jingin ka jingduk. Bakin poet, ya ka jet menriu jingin ka jingle silang kemat. Ko kipai ba wat aila dan lele rem. Ban pensu thu pakla. On memdon kita kira keren serong ajak kimi lani kipa keren serong dak moi pat kiban la shisha ban pelat jaga jet briu naga bamsap naga jingduk ban naga jingle sileng kmat nor haki ke election kadai tangga kam penbit shisin shisnem ngingenum penbit banong shisin shisnem ko kipai babit namar kata rau kita kidai kikam kibanumla banchu pelong kamkai ya ka e ka thong kabangi ngiton from kinongalam jong Voice of the People Party aga ji shangam kwa ban kren ni gani
tenre namar bakim don syuk dikiwai pat kimat bani keren kila syek keren tangi kata kikwa bu pat ba unong em kumno kumta nei pat ba kampat judon ya gani yang ladep keren hanong krem constituency balai ki pat ba jonong krem constituency ki jit beja mentala lightly ki tem MDC ki jit ngam ai pisa ngam ai kiat ngam khawai ngam doi kata ki jit balai kimpat yo snow si sindu naga sintur ke jonga bangan ong ya kita ki perlok ya kita ki nongelam ya ki patba bangin ajat no sukpa ngampat jukren namar kata ngai agajing snow thu shimet ngam snow dei bangin tuklar ya kamon lai lut jong ki breu hapreng angut abagi snow thu don mentaga kentei kalok kaba ai lok kaba ajat no sulok ni tuklar ngai kata namar kata raw kita gini ki kam khulung kham khna bangat naga songsang kam dei tang ga ba ajat kmi ko ki patba kadai ka jing hikai jongi kmi ki pa ye ki khon ki kti ki jongi kumno bangin tip ya ga ni ga benta kalong ka bama larangi ki kmi ki pa ngimnang banikai ki khon o ka songkha songman kalong ba lingkrang kan yalam se ga jingma ngide ben hikai ngangadon angut ki khon kentei ngahapan hikai ki khon bagin sotho pe khon menta pilai sang he kumne pidan kam ban sotho hikai ki habiri baga songkha soman khana bagin sotho ban ya aga linti ka badai kamut tang gatha don sibun ki babakala o haga chat benriu khasi ban ai khau kliang ru kamde te ka babha ban ai khau kliang kabamut lada ma ukpa junga ude ukaji lada ngalet ya kaji o kata kalau ka pensusi kalau pembangam buram ukpa junga ngalet ai kau keliang kata ka dikecing kenju khasi hendrai menta don sibun kisnong halat kor hapo mauber kibabun kisnong kita pat keleng-keleng songkha tang arjat tau mukhar pengor bau mauri dan ki yang bok pau di khar kongor ki persa kurim bakat thai sendrang di khar kongor bakum ta dang long bani kran ri ki su tho la kar kom khain let sithi spo mauber tang luai bu khar sati yarung yami ki khain kar kom khain jigi don bala bali tuklar sata don banu ban ong bagani kamlong gani ka sang gani ka pat namar kata kata balai ki kwa bani keren ni gani ka banta ka bam don je dei e ruem bat gani ka jing thmu go ji ban pen klan ye ka jat ben riu ban pendo ye ka pam sap ban pendo ye ka jing duk ban pendo ye ka jing le siak mat ban kenti ulang namar ka voice of the people party kam kwa ba ye ka spa ka bo blei la kurkhu ye gani ka ri ka ji bagan le tang ha ko ka long ying ngi kwa ba ka spa ka bo blei ula kurkhu dei bani yo bentalang de ginong sung sunong paro nama don ki longying hagari khasi ki balaban tiet lesi ya gani ka snong gani ka iki tugyong mau sen bro koi nei don sibun pat ki longying ki bam don pisa ban tiet tangiling khot thando bagin snaying snasam ngiem kwa ai ka bakum kita hangi kata kade ka bakong san hangi ka jingduk kade ka bakong san bangin ekran hangi ka bamsap kade ka bakong san hangi ka jingsngan kade bakong san hangi ka jingkiu jo ka jingnang jingstart kade bakong san hangi ka kot ka khia kade bakong san kam dei kita kinia khulung kena banyawan sini ban pendik pai ba ko ki pai ba bi jonga oh ki keno lai project yo aden haki ke election kade u Arden upra bat ke BPP tanya kata akinwan bani keren kada do mau deputy chief minister ula keren kulmar man lagasni hagawai ke meeting ulong iki paiba sipra mi naying maniru hau pra hadu bulak keli snus ne ni ngalas snus ne ya ke jingkeli balai kan ni wow ngalas susan sot kata ke jingkeli pinya balai yo mo pai ba ko pertapra nya balai yo dadan nu pertapra pat oh tumni ken hage jingang pai ba te deban pertabi ho pra lakan bas ndo ni upra pat lakam pin ndo ni upra dan mar kata balai kami kumni namar kelas nguthu bakim lasu ban penbit yo upai ba amta upai ba ka chabalek menta wong badan ngila de brai lupa mangi
Lada pimuan mana ma pilu ila debrai tengah pe ang niru pai ba berapun ba mau hakani ke meeting min ke lada ombaro ngatrai labunhi ke balarai lupa ban kersyani upra wat hakani ke snom ba busen hatora akti ngako aman pe kitu balarai lupa ban kersyani ya upra hakani ke snom rakti oh kublai shibone ya pi ki pai ba ki bai ki junga ki bala pen I ya jing scam jimut kani kan kadai kata ka bangi ong ni I ya ta I play ading jong ke jing kermen nagam ta ki longdin ki mandin to khubli sibun ya gitu ki bala raikut longkat balong jakat baja ngate ho prabet khubli sibun nrei ngakwaru ban ong pat nagam ta kitu kiblang dan hapring arjimut kitu kiboong MLE tenga larai haupra MDC ru haupra tangba MP tetep ngan tep prane ngan tep kti ngampat nang rai namar balai namar porba sinsyar ka kongres ti ka partai kam dahiran te kan ni kam da long than te kan ni kadang kamla basin syar kongres hapot Delhi nui ngap nga kwa banong ipi ken mau pai ba bi kata kalong ka papakla lada dei bagaseng kongres kam bakla ka BJP kanum ya Allah basin syar ya gari India kata gari ka tauba lada dei bagaseng kongres kam bakla ka BJP kanum ya Allah basin syar ya gari India kaseng kongres kala sinsyar kari India bonsnem kaseng kongres kala sinsyar hajla Assam bonsnem kaseng kongres kala sinsyar hajla Meghalaya bon teligisnem ayu baka sarkar kongres Delhi ayu baka sarkar kongres Assam ayu baka sarkar kongres Meghalaya kalale ban penbet no yu put usam hapreng jongi berka Assam ki klem padle ai hadu menta ko ki pai ba kanungot nila do igi mensin ki bakodor hagi jaga kaput hagi ni ki snivi kay ki baca jatalong kay ki baca hagi ni ki jaga kaput ka sarkar MDA ka top engi kaong banadu bangi sinsyar mangi kaladon ka jing syongsuk hagi jaga kaput nrei dang shen ngawan sya ummat sya jatalong sya khanduli bat nga kli ni ginong syongsnong kumnu ka jinglong jingman kalalong menta sini Tiong shero piba kandon kata ka jingsuk habatang bangin le rap ru ngimyo syu kata ka di ka jingsuk ka baga sarkar MDA ka kop baka kamtrai haka baki bridge ngi kemla syu ban le tangki jaga rap ban riang